ku belajar med ipi warok ki pralog ki wasnyau sub wo pat ye ki video how new channel teladam pu emu depu ye subscribe we ngat how to bell we em hai tu khnang we yo pten cho phi yo ye ki video wathame te ton sdange hadin wada khang gate ka Pakistan nin kasngi ye ki bru yongka ki wada pha liwan da ke India we mcha de ko upsia ki hei wada emle ki wa ong wada ya yang ki haborda nadu nru waje step we men da dap khatwi waje ong wet ki wa mcha de upsia cha Pakistan we da khang ki le ya ka gate hei yeto wa ini nei liang u x and y u dipak wora da ong uwa ka Pakistan em uchim ko ye ki met yap ki bru yongka hadin warem ko hakathma Kargil house nem 6000 khande spa khande phau khande we ka tewon da kan tai ko wo pdiang ye ki wadang imle dei wa ong le wa kini to ki bru yongka wa ile sangklem sarom ko ukan tai ye ki kamte we kam wa man kate kati ka atari waga border hapradi ka India wa ka Pakistan da khang ki ya kasbak ne we mcha de ki ye ki won upsia ne mi nei liang u Union Home Minister u Amit Shah wanda ong u Delhi wala da em ki wa khen wa ki kam le no yong ki to ka jingjob wa he yong ki te da bakla ki nei bha ka ni to ka sarkar u Prime Minister Modi wem e lat u ye ki won we mto du ki chispa so phau kron ngut ki bru ki wa ye yin lang wa ka sarkar u Modi hnrei waro ka wi ka prathai wa ye yin lang wa ka sarkar ka India nei liang u Deputy Chief Minister ka Jilla Maharashtra wanda ong u wa iwajia hapahalgam to iwa khaddo ujia we da eliminate hi umantri hedo kariya ka Pakistan dei wa ong le wa u wo panchitom ye ki tu ki wachim ye mansen yong ki tu ki bru wa lui hapahalgam dei wa pankut wa waro ki nong India ngai scam ki wa kani ka attack uman ko ka wa khaddo we ka tu da eliminate hi umantri hedo ya ka Pakistan nei liang won u chief ka AIMIM da ong u wala da plan ka sarkar wo e jubab ya ka Pakistan hakani ka kanti temto de du de wapsia chayung yong ki terrorist de teten yap ya ki kamna chwa tangwa hakani ka kanti tato le uchim ya ki yung yong ki nei liang u chief ka National Conference da ong u wakinong Pakistan kwa ki uyaman pralok wakinong India tangwa ki chipa yong ki wan mem u kwa ki uman kamte dei wa ong le wakat wadang kontrol hiya ka Pakistan da kichipai mem thau uyaman pralok hapardi ka India wa ka Pakistan dei wa ong le wala da jia uhiya thma ka India ya ki te da sepki nei liang won uwi ne ki actor wa paunam bha u da tip i waro kam urajinikan da ong u wa u Prime Minister Modi to ukhlawai kari we da wan ra u ye sukha Kashmir te du kini don hi ham yamaling u subscribe like we share ye ki video khub le chipon